Kasam ka baprap hulai, ka jingruai, kasam u asaf. U Blei wat Sngap jar, but wat long jar U Blei. Naba kami kinong shun jong me ki win, but kita ki bashun ya me ki penyeng yala ka kle. Kia tau but sian persya iki briu jong me, but kia selalang persya iki beri jong me. Kila ong yang ini penduk no iki, bagi nom long ke jai ben riu. Baya ke kerteng Israel onam ken mau syu. Na bagi lia selalang da kawai ke jingmut, persya ya me kia te jutang. Ki ying janyu Edom bat ki Ishmael, ki Moab bat ki Hagar, ki Gibel bat ki Amon, bat ki Amalek, ki Philistia lem bat ki Bashong hat Tairos, ki Assyria ru kiria solang bat ki, kiria rap lem iki kunu lot, Selah. Tole iki kumbaya ki Midian, kumbaya u Sisera, kumbaya u Jabin, hakawa Kishon. Kibala yapno ha Endor, kira longkum kasbo ya ka kandau. Tepenlong ya ki bakrau batri jongki kumu orep bat usip, bat ikinong elam jongki baro kum useba bat usalmuna. Kibala ong tongin ya shim kinti halade ya ka jaka shong ki jong U Blei. U Blei jonga tepenlong ya ki kum upui kum uskum babe galer. Kum ka ding ka bathang ya ka klaw, bat kum ka thalit ding ka ba weng ya ki luom. Kum ta to be ya ki da ka eryong jong me, bat pen shep ting ya ki da ka ler lang thari jong me. To pendap iki khmat jong ki da ka jing sngaw lingo, bakin dup wa da ka kerteng jong me atrai. To kin le ran bat kin khawet junom, hood ken ai bakin dup bud bat bakin jot no. Kenang bakin yotip, batang mamehi, uba ke kerteng jong me long Jehovah uba khli tam halor ka khendeu baro.